nang mi kisngi kata nang penem ka jing ya mai ka jing ya nia ka jing ya ben ka jing ya kho kumbalong lei ha social media la su sata satang ki komen jong gitu ki brio ke bala su tim si tim sang kelumar mata madai tang ban penkesan ya la kania kania bakini ki penkesan ka dai siapang ka ajat kemi ban ka ajat kepa ka jing keli kalong balai hi ki brio ki ba ajat kemi ne ki ba ajat ka kentai ki pelut ka ya la ka bor ka sur kum juru kapor ban yania siapang ka jing ajat kepa ka ba hadu menta mene ompak dan uweiru ukasi paka hari kasi jongi uban ajat sia ukopa ne sia usenrang hooj wa laki don kat tukat ne ki bakam miladi baki ajat sia ukopa handai kam sumlong ka basisya pi namal baki ne ki beriu kim ajat kepa handai ki ai ladi dak ajat jong ka meikha jong ki ka bamut kadang dai hi kajat ka bami nak yau bei kan thai om na ukopa thaulang hooj ka ideologi ajat kepa omla banlen ba kalong ka babes tam kum ba kalong lei hang ni kajuk mata lada perkhat ya kajing baha hi jong kajat penriu ndai karu kompendon kampat ya ka kami hap setia kum kan kusaba ki beriu ki ya kalen baha kini kisngi wat hakirin san ya lap election kata kalong syapang uba arden basayomot bat ya kajing ajat kepa ki khun jong u ha kajing sisa ki khun uba arden ki klem ajat se uba arden ndai ki ai ladi da kajat basayomot kebalong kajat jong ka kemi arden lada uba arden neki khun jong ugi kuat pan ajat kepa kata kelempep kila dai ban ai da kajat arden ai baka kerteng kupa jong ki kan long kajat haki namar kata habaki beriu ki yo snow syapang kajat arden hang ta kentip baka dai kajat kepa ni kajat kebami na uthaulang ndai ban ai da kajat basayomot kajat jingdo kajat kurba kajat sila kum tar ter kajat ki bala dep don lupa po ka khinkur khinjat kasi manuhi uban tip manuhi uban pediang bahkan dai kajat kepa namar baki te ki dai kijat jong gendong ajat keme ndai lala kuat si siapan ajat kepa kata wat asyu da ka kerteng jong gitu kijat ki bala adep don lupa ndai thau ni sna kerteng thamai da ka bompat judan menuru hang ta ken la ban tu unu ujat keme unu ujat kepa ta marsen ya thu ya kajat jong ki ndai bakal longkha hi kan kenik kan thatno ya ka kerdan jong ka longkur hang taken sedang mi kakan at kathut kathanrei khambun hi gitu gi ba ajat kepa kidai nak long yen gi badon yu kpa ubah ya kerdan ubah khrau spa khrau komai ndai la nyang ta wat mut bakat tengah nak kur jong ka kin benjur ban ajat se kopai ki khun jong ki kham tam lada kpa udai ubah 11 ngi kenta omtang kata ndai lada ompat la ban ya bej hi barok ban ajat kepa kata long le no namar ha ka jaka ban ya bej nang penlambuir syuk-syuk penban kawai ka kenhun kadawa ban sna ki an iban yadah ki ban penek pensak ya ki riti ki dustur umen barem katba sakawai pat kadawa ya ka an ban penkela ya ki riti ki dustur jok men barem ngamtip syuk ka an ayu ka balak metek song ya kan kejat penriu jongi om tip syuk ki pat ba ken pak ki MDC ki bakum nu akan ka kenti ke pementas ya ki ADC hatu ki MDC penek riti ne ki MDC pen kelariti